Ka jingpule na ka kita peningkong kis iem kalenong ka ba arpu wei ka khod khat hinyo hadu arpu khandai. Te ka ktien u Troy kala wan ha u Elijah nong tishbi ka ong yeng let yakindu ya u Ahab iem ki Israel u badon ha Samaria u don ha ka briso wan u Nabot ba u let banda khol yaka pin ong kum de ha u Troy u ong na lor ba mela penya mela kurup ru ong sa kumneru ha u Troy u ong hakata ka jaka ba kikso kila jilia ya kasnam u Nabot kikso kin sajlia ya kasnam jomeru u Ahab ula ktien ya u Elijah mela shem yanga mo ko nong shun jonga ula jabab hoot ngala shem yame namar meladi yalade bande ya kajingbaman hakmat utrai to tem ngan sa pen so sat yame ngan sa sarlin yame ngan sa pendu khot ya u kenjashin rang baro ubadon jing yede bad ka ying ka sem u Ahab ladau u dei umrau ne ubalait lut ha Israel ngan sa pen long ya ga ying jung me kum ka ying u Jeroboam kun u Nebat kum ka ying u Basha kun u Ahija namar ba me la pen ki ingkhong ya nga da ka ba yalam ya ki Israel panli bomman shaphang ka Jezebel ru u Try ula ong kikso kinsabam ya ka Jezebel hapo kiput Jezreel lada uba yedei jingdei bad u Ahab u yab po shnong kikso kinsabam yu u lada uno uba na ying jung u yab halum hawa kisim kasun kinsabam yu u ompat judon u briu ubadi yarade knang bande kambom man hakmat u Try kumba lale u Ahab uba la sha pinshoy saha katnga ka Jezebel ulale tang ki kam ke ba isat met suda da ka babut ya ki Blei thau kumba lale kinong amor ya ki ba u Try ula be krad bandup yo jaka ki Israel habau Ahab ula yo sngo ya ki ne ki ktien ula kat ke la ki jan ula kupda ki jan khan bad ula sha jingen ula thia ha ki jan khan bad ula le diaw hadu kata haba ule shani shatai tika ktien u Troy kala wan ha u Elijah nong tishbi ko ong ha do phila yo i kumno u Ahab ula pendred yaladi hakmat jonga namar ba ula pendred yaladi hakmat jonga ngan om penso sat shu yo u kat ba udang em henry ngan sa penjen jar ya ka ying chung u ha kisngi u khun jong u kaktien jong u Troy kasam san puway khod iwe hadu saw kendai bad khat saw do isen a yanga a Blei kat kum ka jing ye jome to pendam ya ka pap jonga da ka jings bun bakrau jome to sak phar ya ka sang jonga to pun khu yanga na ka pap jonga nga tep yela ka jingle palat bad ka pap jonga tingkren hakmat jonga persha yame tang yame ngala le pap ngala le ya ka babin smosi yame kumta medei hok ban penrem bad medei uba hok haba mebishar to tab yala ka khmat na ki pap jonga padu pendam no ya ka pap ka sang jonga baro to pelat yanga na ka jingyap a Blei nong yarap jonga bad uthli jonga unsa yero jam ya ka jingpha jome ka gospel kat kum u Matthews bukhuj kalenong ka basan kat khot sau phulai hadu sau phufra kila yo sngo bala ong to i yela ki lok to isi ya ki nong shun jongphi nga pat nga ong happy to i ya ki nong shun jongphi patu dwai na ka benta ki to ki balle ben ki phi kumta ba phindup long ki khun ukpap neng jongphi na ba upen mi ya kasngi haki basniu bad haki ba bha kumju baru pen slap haki bahong bad haki bom hong pikhmi lenti banyo bainong ayu lada phi ye tangja ki briu ki ba yi ye phi wat ki nong krong khajna ki le kaju lada phi kren tang yala ki long hato philale a ka ba phila
Wat ki gentle ki le ya kata, pidei penlong ki ba janai, kumba ukpabning jong pi, ulong uba janai. Ka gospel jong utrai.